Na Rympei U News Kum, ka channel na bynta ki paidbah, ka Bri U News Dak. Katkum ki khubor ba la ïoh lum, ka jingsohsat ki paidbah ka thaiñ War Pynursla ka la nang jur ha kine ki sngi namar ba nalor ka jingsyier ka jingsniew ka surok bad ka jingeh na ka jingthut ka leit ka wan, mynta ki la mad sa ka jingeh bym don petrol shuh ki petrol pump. Shuh shuh wat ka ATM ruh ka tyrkhong pisa bad ka plie tang hapoh 8 baje, bad kane ka la buh jingeh ban wanrah ka jingsyllang ïa ki paidbah ka thaiñ. Teng teng ka bording ruh ka lip khamtam ha kane ka aïom slap. La ïoh jingtip ruh na ki briew katei ka thaiñ ba ki petrol pump la saw ne san sngi kynthih la tyrkhong khlem ïoh petrol shuh, bad kane ka la wanrah jingeh ïa ki paidbah ha ka leit ka wan. Ka ATM ruh kaba ju plie baroh 24 kynta, hynrei mynta tang hapoh 8 baje la khang noh. Kane ka la buh jingeh ïa ki paidbah naduh kiba trei ba ktah, kiba pang ba shitom, khamtam haba ka surok ka la buh jingma ha ka leit ka wan, bad bun kiba leit tawiar shaduh Sohbar ban mih sha Sohra ban kiew sha Shillong.